ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Hey, jingim kibri baman la kasni ki jinge babu ni haban yakun na ki gen nisan gis nguku ni lok slur jinge gen kibde jingem kasan dur jinge ki jinge bagi kendu halade hikin ya levan pendu ya ki usamla banyo abor lingdo ya ubaju khotsin da Tupac Khasi baru badonru ya ka sap ruai rap da ka bapertho bot ya ka ni ka kom ruai ki nong ruai nagari sepngi menta ka kenti ula bo thong ban Pynmih pat ba sa ka wei pat ka jingrwai ya ka ba ula shna kerpang ya ka bala ai kerteng Jingjop ya ka ni ka jingrwai ban sa Pynmih kum ka music video larwai lang da ubanyo abor lingdo bat uparlok jong usamla red star marbo ha ka bala penbit penbiang pat da usamla tik lingdo ya gani ka music video bala ringdor da ukit bor lang khar kengor bat bala yashim bentalang da uban swa lang an supply pa ba ha ka por henre baje janme jong ka santrik ubanai rempang arajar arpuar ha ka YouTube channel ya ka bala ai kerteng Shillong Friendly Production.